ni kedai bati CCTV bat pidang pet yaki kubor paman kasni balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong wan bantiet yaka kali Datsun ready go batmai kabas kem bat bidor Haga khat pratrik urisau arjar arpho daki spa ngut ki pajba na keleng kabri uhnyau trep kila lej ban sngolam shaki santali ki longyeng haka shnong thangshalai ki balamat yaka jingjia basngosi haka ba hadu sangut ki mensen beriu kila do ei nakadaw ka jingsha salat haka wei katrok haka khat hnyau trik urisau arjar arpho kum kadak ka jing sngolam ka wei ni ki seng bhalang haka ni ka jilla ka hnyau trep achik national movement kala lej ban sngolam rengkat bat ka jingyarap shakite ki longyeng da ka ba ai da ukhau bat kumju ka song pisa namar ba ki traying kidang don hapeleng ka jingbon kam ban ye kendo ya ki babun ki nongwan sngolam ka HANM kala IT ye ki te ki jingyarap sha usordar jong ka snong thang shalai ba un phia banta sha baro ki santli ki longyeng qua hoặc cùng sinh vào tàu nếu mà liên chúng ta H&M Morning Circle mà cái H&M National Circle nghiêm là nghiêm thăng là bằng số quan tăng cái giàu mà phải sự thăng rồi cùng cả đa số cái số lần vậy cái này product post country cái sau bằng IT vậy cái khâu sản phẩm này sẽ usah senang thăng salai và in sa akhir kesno saat ini ki longyeng di bangat ha ni kapon ba ni don do ika jira yang ka pisa ka balo penkre daga H&M Morning Circle bat ka H&M National Circle de ni IT ha ka sno kam ta sno ba in sala e kon kam ko sno